Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kedor bar Shnong Jaïaw Langsning kumujulong manla usnam. Hani ka kentiru kelap penolong ka bam Khana Shnong ha ka shiterik urampang arajar pausan ha community hall Jong ka Shnong. Hisngi shwa ka bam Khana Shnong kata ha kalai pui trik kala lingkot arajar pausan kedor bar Shnong kelap penolong ki jingilek kai na ka bintaki hybrid hamaran student Jaïaw da ki jin sandalang Jong ki kemi ki pa ki ba ai minsim yala ki Jong ki kuan. Haka step Shongshit urampang arajar pausan lebeteng pat se ke Jaïaw draw but ai rong balai shimbinta dagi khinna red but hading kani lapen long pat se ka fancy dress pa ke Jaïaw shad kabakam Shongkhia bat Shongkun hagani ka sngi kalong hadin at prasnam kedor bashnong kalawan penlong biang ka Miss Langsning arajar pausan haga bagi dan perangut ki samla kintei ki balai shimbinta haga bagi nong bishar ki long ka samla Rachel Rimaya ka jerwa ka kongwan riping rope ka samla ridamaya pasa. Ia kenamla adu Miss Langsning arajar pausan ha unius nem layo ra daga samla Aisaka ke Langstang kadba ka samla daya hun lang jerwa kala job ya kedan ka baar baka samla Genv kala job ya kedan ka balai kidi gilai ngut kinong job kliok pediang ya kusnam da ka song pisa lapin Shongshit ya kan bam Khana Shnong jo unius nem daga jinga shat balapin lingu do DJ Brian. Shongshit ka Shnong ka tau batamen ki lekhan rau hang no kata ka Shnong ba e Jaïaw Langsning.
bor kala day bapinjit ya ki MDC Jong pi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jaïaw Hills Autonomous District Council. Ayu kin le lada ki job ke ei ka thong ka bakidon ki ei ki man ki bakong san ki bakibu hakman kita ki de ki jingkeli ki bapidon kam man yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ya ka vote Jong pi ha ka arpuoi tarik urampang arajar arpusan. Baik ya ka program markman pat ki kertong